Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Satang katu kat ni por benta ka Sonam ra Guwahati kan poi ha kanong ba Shillong hadien bakling sun bakit yaka kalahir hakat ling sun hang Guwahati. Ka Sonam kala syakem halor ka jingkeno bakala don kti ban shimi ka jing em jong ukurim jongka uraja ra Guwahati ha ka than sora ha ki khandiat sngi balala da ka jingirap jong ki weipat ki badai na Madhya Pradesh. Ha kami jaka shibhau tarik ujeliu ki pulit ka jela haringkat ka Sonam kilapoi ha Guwahati Assam. Tani kalong hadien balalap yaka ha kawai ni ki jaka ha Uttar Pradesh balap penong ru ka jing toket halor ka jing don kti jongka ha kani ka kamsniu. Ka kenhun pulit bayalam deki ofisarang ba ka Meghalaya kila shemti ka jingkit kli banwan ra ya ka Sonam sha Meghalaya lingba ka ling sun na du na Patna sha Kolkata ha Guwahati. Na Guwahati ki pulit ka jela kin saya lampat yaka sha Shillong khanang ba ka jing toket kan sedang no. Hakani ka sin jam lapan biang jingerap ru deki pulit ka Assam. Na Guwahati an sapan kan ria ya ka Sonam sha Shillong hak baki pulit kin beteng shu ya ka jing toket halor ka jing ya jan jongka bat ki sangut ki briu ki bala syak no baki don kti ka jing penyap yo raja ra Guwahati ubade nong shong ka Indore Madhya Pradesh.